Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro jasubai pi shaka batisi TV but shiki KHUBOR kimat. Ngine phasha ni kon shap shiki KHUBOR na kaleng kibenta chong ka JYLLA. U menteri ka tnat ka koi ka khia chong ka sor ka JYLLA u ba welat mi kishla ha ka arp khandai tri JYLLIEW asa pun riu. U loong ba ka tnat kamshim la yo ka no ka jing ujor halor ka karkhana ethanol ka badon Haberni Hat Repoi district. But haga juga por uloong baka sorkar kan sapha tokin tanglada yo iki saki sabut ki babiang but ki badan ya ka jingta ha kot ka kya jok ki ba ki pulit ka West Khasi Hills kla register da ka suo motor case hadin ba ka jing sampriang jong ka we ka durki halor ka jingsha thap ba jingsha kardam jong ka we kan thai ka ba arpas nam karta ha surong Nongstein bypass ka bahap hapo ka National Highway 44E ha ka arp pratri JYLLIEW asa pun riu. U menteri ka soka JYLLA bakmi ya ka tanat sports and youth affairs ba wilat miki shilla ha ka arp kanai tri JYLLIEW asa pun riu. Ulong ba ka soka JYLLA ka buram ya ka rai bla shim da ka Meghalaya Cricket Association ha ka bayade ba ka jingsha sha kno le kanchlen ki thaya le kai cricket jong ka JYLLA. Nambar ba ya ka ni ka rai la shim hadin bala depan pelong ya ka jing tokin da ka Meghalaya State Commission for Women. Ka senjuk kinong senshar shnong nong min south im shim ha ka arp kandai tri JYLLIEW asa pun riu. Kila led ban pinsngau how executive engineer PWD routes Motion Road Division Motion Road ha ka bayadai ba ka jing don kam ban maramot no ya ka surok kli thawyar ka bapinya so shakashnong langpi namar ba ka long surok ka badon kam ha henry menta kala jot rathai nadu hadu baki kali ru kishap shitam ha hakalik kawan ki khon ka niamtri hapo ka ra juwai ringkat ka jingadon bentalang jong ki shakri niam ka ra chermang tuber pat yalong pat katkum ka nongrim hikai niam kila pendep ya ki le niam kenya aingu aidam bashisin chisnam yos im perthan hakaduan kenya kabadon halu mukhai ka secretary jong ka all Meghalaya Alive and Fresh Supplier Association ka kongrina kharbutna haka apkna tri JYLLIEW asa pun riu kala mudui dak ejahar shaki pulit ka jhalu para outpost halor ka jingsha khanglan nakapor shakapor haki briu kibakam yiladi bakide ki khat seng phalam Kaying Bishar Meghalaya High Court haka arpu kena tri JYLLIEW asa pun riu kelapin scam ya ka hukum jong ka kashari lapin mi hau ya yong asa pun riu ban ajamin ya ka Sonam Raghuvanshi halor ka jingpen yam ya ulok jong ka u Raja Raghuvanshi haka por bakidang ban kai honeymoon shaka dinga JYLLA Meghalaya house name asa pusan U menteri ka soka JYLLA bakmi ya ka tanat ka koi ka khia u ba welat mi kishilla haka arpu kena tri JYLLIEW asa pun riu Ula pentikna baka sorka JYLLA kala kentan mador ya ka jingpan ram klemsut kabakot arspa balapan da ka PA Sangma International Medical College and Hospital. Ka Meghalaya EMRI Workers Union hakalai potri JYLLIEW asa pun riu kala sedang ya ka jingaki da ka bate ikilama yong hakikali ambulance 108. Baka ni ka jingaki kalong persya ya ka jing donut jong ka sorka JYLLA. Ka bemshim la sngap ya ka jing dawa jong kinong trei ka ni ka shlam trikam ka bakongsan ka bla kenjo menta. Lakhat prasnem ban shakri klam shong than. Yiki pat ba nong shong shnong jong ka JYLLA haki jingja ki bakerki. Hakapor kumba shibiji steng stem haka lai potri JYLLIEW asa pun riu ka we ka yeng ka badan haka shnong maukli ka bahab ha mautha Russian constituency ka la kem dingensan bat pulu. Ya gani ka yeng la long try da ka kong presimai waspe but kat kum ka jingat hu ki ba yeng la ong ba ha ka mala ka banin kong jong ka yeng la shong hi da ki try yeng kat ba shajrong ki ran south li ki dukan ha ka ba ya ki light li ki dukan la ai wa shiki brio but baro kini ki dukan kila ing khong khan Kinoyalam jong ka Khasi Students Union Central Executive Council but kinoyalam ka KSU North Khasi Hills ha ka lai potri JYLLIEW asa pun riu kila hiar jurip ya ka facilitation center ka badon hakashnong umling Repoi district ya ka bala play hau no pra araja apho ka kunhun ki rang ba shnong nagathan umsning ka bala tip kum ka umsning block Headman Forum ha ka lai potri JYLLIEW asa pun riu kila leit banya kendu ya menteri ka sorka JYLLA bakmi ya ka tanat ka ya khia uba welat miki shilla Banyakran haka bayade baka jingdko jong jing trikam ha umsning CHC
Kinoyalam jong kahnya drab integrated territorial organization central body hakalai potri JYLLIEW aja pun rio kila pen kha bat pen scam sai krishnat trekam ka bathamai ka balatip kum ka hito south eastern border area ha ka shnong dangar kini paklong KHUBOR na keleng ki benta jong kari ka single judge bench jong ka yeng bishar Calcutta High Court ha ka sngi ba ar kala kentai ya ka jingger pat jong ka Trinamool Congress Kabalayalam da ka Mamata Banerjee ka bakerpat ya ka yeng bishar ban pinstent ya ka jing ujor ka batinju ya ka jing pinsange ya ki laitli ki bank account jong ka party Hapo arpusaw kanta hadin ka jing maham jong uminturang ba ka JYLLA suvindu adhikari laingot kinong penya ya ka jingalang jong unongalam ka am janata unayan party uhumayun kabir kila syakem namar ka jingkran penshit daw MLE kanoda Kayeng Bishar Rajasthan High Court kaladain kuna shilak tingka ya ka MLA ka Ritu Banawat. Halo ka jing persang ban kiar na ka jinglej hajir hakmat kayeng Bishar. Ya gani ka hukum la penmi daw Justice Sudesh Bansal halo ka ujor bala mudui da u Purushottam Lal ukurtong ka Bayana Assembly Constituency ha ka election jong ka Rajasthan ka bala long house name arza pulai. Menturang ba ka Tamil Nadu Sigi Joseph Vijay unsale jungo ya ka Karur ha ka shipau bar khat wei tarik unaitung aja pun rio bakani ka deru ka sin ka bedingkong ba unlet Shakaru district hadin belaja ka JYLLIEW para brio ha ka jingalang pat ba ka balalong ha unailur jo ustem baladam ka balad khat ya ka museum jong ki south wing ki brio Menturang ba dokari Narendra Modi ula penya ya ka jingalang ba khle do bar ki secretary jong parok kitna trekam ka sarkar pedeng Haka singi baar ban bishar bnia ya ka jingya shaprang haka jingpen kala bar ki kendon ki bakongsan ki batmu ban penjana ya ka kamai ka ji bat ban pensuk ya ka jing im jong ki pat ba ka menteri ka sarkar pedeng ka bakmi ya ka tanat women and child development ka Annapurna Devi kala ya ro ya ka rukom trekam jong ki caka sumar khna jong ka Tripura da ka boong bakala ban long kum ka nuksa na ka benta ki wei par ki JYLLA ban but nuksa National President ka Bharatiya Janata Party Nitin Nabin hakasngin kong ula khot ya unongalam kalyang Pirsha Lok Sabha Rahul Gandhi kumuriyo san PYRTHEI batang shipor bat ula ong ba uwei unong tray ka BJP uday uriyo san PYRTHEI bapura Kajian kana san PYRTHEI hapring ka kunhun syndrome ka babat ya ulakam sinshar bat kalyang Pirsha ha Bihar kalanang jur shu hadian ba unongalam kalyang Pirsha u Tejasvi Yadav ula kuntho ting ya minturang ba ka JYLLA Samrat Chowdhury hakaba ula kenno ba udai tang urabasta kini par kilong ki KHUBOR na keleng kari ka PYRTHEI ka kunhun ba pau khmat ka bayada ya ka hok jongkiret pa ka lapen pau ya ka jing ngau khia ka bajur halor ka jingpen bor ya ki jait ben riu Hindu ki nong tei temple bat ki nong yada ya ka hok jongkiret pa ha Bangladesh da ka boong ba ki jingja ki badang shen nadu gai bandha hadu chatugam ki peni ya ka jing lai lu ha ka jing mani lai lu hapo kari Bangladesh klandang hiar now snam show snam ka Afghanistan National Disaster Management Authority kala penbena hakapor janmi jong ka skin kong ya ka jingate bani trailang bat ka kunhun ka batbit bat ban penku ya ki bom bala tep hakndo ki bom pat bathei ki bala bu jingma ya ka jing im jong ki riu pat ba President jong ka United States Donald Trump ula batai ya ka sinshar pat ba kum ka jingma ka ba krautam Kaba ka United States kay kandu ha kaba wala pendon kam da kikitien ban kentho ya ukurtong ya kun meya chong ka New York uzoran mandani bat ula maham bakari kadon ka jingma baka pedang ya ka sinshar communism Ambassador ka India Anshuman Gaur ha ka kong lai kandu ya menteri katnat kambari chong ka Bosnia bat Herzegovina Emido Dino na ka benta ban pentrun shakmat ya ka jingtmu bakongsan chong kini ki atli kiri Ka jingkala jong ka China na ka KHUBOR jong President Barim Jiang Zemin shapang ka jingatu khana shapang kinong yalam babenta ba ka jingyang scam jong Xi Jinping hagikam nuclear kampan pau tang ya ka jingkala ha ka policy trekam Henry ka jingkanta ikinong rim ba ujiang ula penpau ha Tokyo ha ka por ba ulejngo ya ka Japan house name shia ja khandai spark na pupra Ki menteri kambari jong South Korea but East Timor kila menjur ha ka skin kong man penyar ya ka jinga trelang ha ka jingkenla ha ka sun beneng ki jingtei ka jingpen roy ki nong shoshnong bat ki wei ki benta ongat na kambari jong ka sior Bontli ki nong ba kari Italy dan ha udak saw na marka jingshit jingklu jong ka sun beneng kala jur bha ha ka skin kong labu ya ki arpo artli ki nong ba ha ka jingmaham but ha ka singi ba
ka jingkhen kala nang kiyo sha ka arpusantli ongat nat pathai khubor jong ka Italy ka Androkots ka Israel Defense Force kalai thu akasin kong bakala hiart ma yiki likely ki jaka bla sin shadon bor dagiseng le no Hezbollah hakibanta bashathi jong ka Lebanon kum ga jingpen khen jong ka Hezbollah ya ka jingete kular pansange yasian katanar kalai thu ru baki shipai Israel kalai siat bat penpra ya ka wake ketem bala pendon kam dakile no Hezbollah tikitu klang khubor hagi mar imam dasin khublei. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.